The Mukroh Pelundor Barshnong has called for immediate intervention from the centre to fast-track the CBI investigation into the killing of 5 villagers on the 22nd of November 2022, while also demanding quicker steps to resolve the long-pending Assam-Meghalaya boundary dispute. Acting on a resolution passed by the Dorbar, village leaders met Governor of Meghalaya CH Vijay Shankar on the 5th of December 2025 to submit a memorandum outlining their concerns. A similar representation was also handed over to Chief Minister Conrad K. Sangma. Speaking to the media, Village Secretary Precious Sten said that residents continue to face hardships, pointing out that alleged encroachment activities by Assam authorities have not stopped despite several complaints to the Meghalaya government. He further remarked that the continued border-related actions from the Assam side indicate a weak response from Meghalaya and stressed the need for urgent and decisive measures to protect the interests of Mukroh villagers. Kila duai ya kejing im ke boleh lui ke jongki hagi thang sloi jong sarkar Assam hagba kila sha set yap haga step jong ka arwar trik jong bunai no bar ajar arkusan tementa ka sni ni leng jongi kum dor basnong ya kejing lam jong ve snong ki ba kilang moskot sharman snong silang ki pawa ba ki asana snong member jong ka ST committee jong dor basnong jongi menta ka sni ngila wani kendo ya honorable governor jongi ga jongi hagba dei bat ki jinge jong gasnong jongi ho jak jing sha ngi kendo ya governor ha swab ngi kendo ya governor borok kini ki jinge ngila de pan ya pensniau cha ki kedong skor jong ka sarkar jila ngila de pan ya kendo ro ya ngila de pan pensniau ro wat ki deputy CM jongi wat CM ro la tv spang jinge jongi ko jong snong kro da mengi ka poni ka dau ki bangi kendo kumudar wasnong ngi kendo ya honorable governor kadai ban pensniau I ya ke ban penpoi si ya ka resolution ke bangi lasim hak tok ar tarik jong punai ar jong nisnem arjar pesan ke ba phiru filai sekhi le bagi lat phai ke bor hak ba kum ro wasno nilai ar khe ke jing dap lai snem jong ke tok jing je ku si jong ba ke tok jing sha set yap jong san mut kinong snong jungi ya ke tok sngi lasim ke resolution ke long ba ban pen seniau ban kerpat ban pen state ya ke tok ja investigation ke bagi la ai ke CBI ba ka way resolution bagi sim atau basni kolong ban kerpan iki bor ba depej ban pen kloi ke jing pen bej urusam hak bai dei bat ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam kenang ba borok ki jingye ki bangi kum ki beri ku basong stage boran ngin ong machu ini ki ju si ki jingye ki ba wat department jongi ki yamat na ko bos ke bor hadu ki de ki singi ru ki dang bat de ki ju ki jingye bas ka way ru ka resolution ban sim atau basni kolong bej ba ban nang ba ka sarkar hi kalong ban khang no ban intervene no kanang ban ong ban pensenge no ya borok ki ne ki jing ki kam kunturput ki ba ka sarkar Assam kala le ha ka bai dei bar ki kam ki chaka kuta jong snong jongi ki ba kala le hadu ki ne ki sngi piru kilai saki ka ba ka sarkar ke si ngele presnyo na ki por lang ba jong piru kila puta gubor kilai saki hi na ki por kila ile bat ka weru ka dito ka tea plantation ko ki ba la kila pen klem pen selen lu to lum bat wadi ka tor ngila dep hi pen pensnyo cha government bat ka weru ki kendo ya governor kalong ban pensnyo hi ya ki jing je ki sha penyap ki ba ki nong song jing ki mana du ki snam ar hajar lai teteng ha ka ba ha ka bunai Februari jong snam ar hajar lai riwut ki men simbriu ki la yap kinong rep ki jongi ngesnong kila yap hak itu ki breu jong itu ki KNW hak itu ki por badang ta ki don subun ba ki bala yap ki don subun ki jingye ki ba ki snong ki la mat hadu kini ki sngiru ki dang mat hi dang inting imsi ri seteja snong jongi hak jaka la jong hak bai dei ba ki tengku bat ki bor jong sarkar Assam nilai kedua ya governor na keleng jong I la ong ba insusim khia ngiru ngidon gajing kirmen amar bangila dep ban persnya usaki bor jaga ki bor jong council ru ngila dep council ke badai pai ya kendeu ke siap ngila dep ban persnya si iru sa lengba CM jong council ngila dep ru ban persnya ngila dep ru ban kerpat ya ke government andai haduk mentaru kato gajing ka project jong ki ba ki penselen yu tolum bagi kta gajing sakta jong ki
bi hali ki pentor jongi ki kum gasnong hadu mentaru ka ne ke KSC kadang le kiju mentaru ka ketu ka jing tei jongki ka jing ka to project jongki kam sange hire ngirung imtip nak leng jong government kale ayu te ngila depan pesnya hai governor te nak leng jong i kalong ka jing kendu kalong ka basnya tenat nak leng jong i la sim dong ba insta sim khia bat ngirung idon ka jing kermen baleng ba ka jing menta ka sini ka jing kendu jong i governor ka kum ka snong ki jong i kita ki jing ki bangi mat kalong ba hoi ni sel thu ba ki ne ki jing boro kami be lan ba ka ki jing jia ka bai dei bat ka border dispute andre ke ke jing hoi na kaleng jong i ni ong ba yo government hoi ka gane ka issue kalong ka ba e ha hadu kata-kata ka bai dei bat ki happy mun be ka ka kam jong government ngirung ni sel thu i kata andre ka main point ka jing kwa jing i ka snong kalong ba hoi ni kerpat ye government bat pen state ka jing be yo pu sam kana bai di ki jing ya kan kin jano na kin nomma chu kin ke chu jing ya dai ka ba ka main concern kalong ba ka government jong ka Assam ka KSC jong ka soka Assam ka council jong ni ka Assam ka dei ban sange adu banda pen be yo pu sam ka dei ban sange ya kita ke jing pun kentur put lan ki intrusion jong ka chopo pu usam jong ka snong Mukroh baleng indu don ong ka pu dei pu usam jong Mukroh ni base na ka notification jong ar pratri kun punai jong Oktober jong senam karkandai spak na upra ka ka ba ka council ke jong ni ya ka autonomous council jong ke JHDC kala depan notify ya upur usam jong ni kum ke snong Mukroh gila doni kita ki kot islah hakti na kata ka daw based on that minut ban claim minut ban kam ba borok kita ki jingle jong ka Assam ki le be hapo upur usam jong ka snong Mukroh jong ka boundary jong ki jurisdiction jong ka snong Mukroh